Ngaskua ya kaban kentu ya kaban ai jingmut ya ka Sarkar Meghalaya ka jungi. Balai kini ki jingja na kapor sa kapor ki wan ki jingja ya huri hura ki jingja ya umsnam ka jingja ya pher jaj benriu ka jingja pher kumne kumtai. Ka dauba ka dausan hi ka banengkong kalong kalong naga government. Lada ka government kamnom penmi ki an khala lada ka government ka ijisha yala ki briu ki jongka ngagi scam baka jingklumar ka jingya umsnam kamnom don napo jongka ne ka jela ka jungi. Dei namar baka ka government kala kawa raha palan. Dei namar baka ka government ka kwa ban sosial don bor. Dei namar ta ka dau baka ka jela ka jungi ka don hapdeng ka jingya ki hapdeng ka jingya umsnam. Dengan sengau dei ya ka banga yoi ngasngau dei ba ki riulum garo ki parlok ki jungi ki yaki halor ka hok ka jinjisha. Lada kita ki mender kiyo ya ban yakun ya ka MDC la kiyo benrung syaki district council kinsa pen kelap perdat lut ya ki rul ki an jong ka district council. Denmark kata katau ba kini ki parlok garo ki jungi ki la yo i jungai ke ke ban saja la syai la kisni dei halor kata ka nongrim ba ki yaki bandawa na ka government ban pendu no ya ka tiket aka bay dei bat kini ki khala ajaj ki buan ban song buais nong hapo jong ka jela Meghalaya ka jungi. Ko Sarkar MDA tu wat nom persyang ya ka ban pendru wat nom persyang ya ka ban pendom ya ki babun ki balang hapo jong ka ne ka jela Meghalaya ka jungi. Wat nom kwa than ya ka spa bomhok da ka spa bomhok kakha chisin kasngi karsawan ka jingbabe ka jing yamriu. Wat nom persyang ya ban tenju ya ka ri ber ka benriu ka jungi khamtam mapi ki bat hau lakam to persyang ya ka ban ri ban lum ban pek ban kemi ka ei ka baduna ka ei ka badai ban le hapo jong ka jela ka jungi. Te namar kata kadau nga kentu kan pam ya ka government nangne sekmat wat nom le wat nom penmi isu ki an ki bakhala khala kentaj mardor no ban ai tiket ya ki bomdei ki khasi ne ki bomdei ki garo ngong nyapi kani ka jing wanrung kerthap jeng ki briu ki banabar dei namar ba ka government ka kedup yaki balai bagini ki briu ki banabar kini khala ajaj ki nut ik ban pen ibor na kapor sa kapor rapo jong ka jala ka jungi dei namar ba ka government ka kedup yaki kum ba ka siar ka kedup ya laki khun ki jongka lada ka government ka yatrei ba rupai ba lada ka government ka yatrei ba seng halang lada ka government ka don chak ka jingkit kli kini penher karat no ya kini ki barjala napo jong ka jela Meghalaya ka jungi hangta kan sawan ka jingsuk hapo jong ka jela jungi barabor ki jing klumar bat ki jing penuit penua ku me ter ki wan hin kong na ubreu ubanabar ke delor ta kan ngorem ngong nyapi persyang ya ka ban ik yala ki khun ki kti yala ki pajba ki pajsba hapo jong ka ni ka jela ka jungi wat nam ik than ya ki briu ku nabar ki briu hi ki banabar nangkong ki le bahaya pi singa singa sakin sa syukur ya pi laki yo ban kunrup ya ka district council yang scam ngi baro ki pajba jong ka jela Meghalaya jungi ngong yapi ngin sahab badam tedong ngakmat jongki ngin salong kita ginong tong ki jongki ngin salong kita ginong thoding jongki hatong don mo kata kajing sengorem kum gari bar kita benriu ka jungi nga kentu ya government banang ne skmat ya beang bat kasur jong upaj ba tangane khuble sibun